Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat sha ka khubor jong ngi kaba mynta. Hadien ba la kham slem na ka liang ka kynhun jong ngi lyngba kane ka channel jong ngi, ngim shym la lah ban wanrah sha phi ïa ki khubor ne ki jingtip kiba kham pher na kiwei pat ki khubor kiba ngi la ju pynmih, kiban long ki jingmyntoi ïa baroh lang. Hynrei ha kane ka sien kaba mynta ngi don ka khubor kaba kham pher, bad lehse kan long ruh ka jingmyntoi ïa phi baroh kiba peit bad sngap lyngba kane ka khubor jong ngi kaba mynta. Ngi don ha ka lynti kaba ngi ïaid lyngba ka surok na Bhoirymbong, Mawlasnai, Thadrang na Ri Bhoi District, ter ter lyngba ki surok kiba la paka bha bad kylluid bha ban ïaid kali. Kaba kane ka surok kaba bha shibun ka mih bluit shaduh sha ka shnong Nartiang, West Jaintia Hills District. Bad na Nartiang ngi bud ter ter ïa ka surok heh haduh ka shnong Namdongbi. Kaba kane ka shnong ka jngai kumba 19 kilometer ïa na Nartiang. La pynlong ïa ngi ban poi sha kane ka shnong namar ban wanrah sha phi ïa ki jingtip kiba kham bniah shaphang i kong Ambrose Pyrtuh. Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat sha kane ka channel jong ngi ka Na Ki Tiar. Mynta ka sngi na ka liang ka kynhun jong ngi ngi la ïoh ban wan ïuh kjat ha kane ka shnong Namdongbi hapoh West Jaintia Hills District, kaba jngai kumba 49 kilometer lada ngam bakla napoh Jowai bad 19 kilometer nangtei napoh Nartiang ban poi ha kane ka shnong Namdongbi. Ka jingpoi jong ngi ha kane ka jaka ka long ban wan sakhi ïa iwei i kong iba shong ba sah hapoh kane ka shnong. Ka daw ka long ba ngi wan ban ïakynduh ïa i namar ba ine i kong i dei iba la don ïa kata ka jingnang ka jingtip ha kaba i ai dawai ban sumar briew lyngba ka sap ka phong, ka sap kaba kyrpang kaba U Blei u la ai ha i. Ine i kong i lah ban ai dawai shibun jait ki jingpang kiba ki briew ki ïoh, ki briew ki don ïa ki jingpang bapher bapher. Bad ym tang ïa ki briew ine i kong i lah ban sumar lane ban ai dawai, hynrei kumjuh ruh wat ïa ki jingri ki jingdup ki jong ngi. Te ba ngin ïa tip kham shai kham bniah, ale ngin ïoh ban ïakren bad ine i kong iba don hapoh kane ka shnong, iba shong ba sah hapoh kane ka shnong Namdongbi, West Jaintia Hills District. I kong Ambrose Pyrtuh iba dei i longkmie na ka shnong Namdongbi, West Jaintia Hills District. Ine i kong i dei iba la paw bad ba la tip bha shaphang jong i ha kine ki thaiñ, kumjuh kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, ha kaba ine i kong i dei iwei na kiba sumar ban ai dawai kynbat ne dawai Khasi sha kiba pang kiba shitom. I la sdang ïa kane ka kam ai dawai ka dei naduh ka por jong ka jingwan lyngshop u khñiang jingpang coronavirus ha u snem 2021. Bad dei ha kine ki por i kong Ambrose i la lap kumno ban sumar ïa ki briew na ki jingpang bapher bapher kiba i la lap lyngba ka jingstad kaba U Blei u la ai kyrpang ïa i. Ha ka jingïakren bad ngi i la ïathuh ki jingpang kiba bun jait kum ka jingpang kansar, suh jyndong, gastrik, don maw ha kpoh, mih khñiang, ka jingbym mih shñiuh ka khlieh, ki jingkyrni dih drok dih kynja bad dih ket bad kiwei kiwei, ki lah ban ïoh ïa ki jingkoit tang hadien katto katne ka sngi eh, haba ki la dih bad kyllan da kine ki dawai kiba ine i kong i la ai. La don shibun ngut kiba la ïoh jingkoit na ki dawai kiba i la ai. Haba ngi la ïoh lad ruh ban ïakren ïa kiba shim dawai na ine i kong, i la ïathuh ha ngi ba naduh ba ki la shim ïa ki dawai na ine i kong, mynta ki la ïoh jingkoit. To mynta ngin ïa sngap khyndiat ïa ki jingïathuh jong kine kiba shim dawai na ine i kong Ambrose. Ine i dei i rangbah na kine ki thaiñ kiba marjan bad ine i bah i la bun bun snem ka khlieh jong i ha ki bynta ba shalor ki la hap shñiuh. Hynrei naduh ba i la shim dawai nangne, mynta la kumba lai bnai ki shñiuh ki la mih biang ha kine ki bynta jong ka khlieh da kaba tah da kine ki dawai jong ine i kong. Te hap shñiuh hapdeng khlieh te shim dawai ni da biang kata da mih tangwa da mar shim bha da mar shiteng. Iwa hap da mih, da mih da shñiuh. Te wa hap shñiuh da bun snem da poi jaka 5 snem, 6 snem wa hap shñiuh. Naduh mynno phi la phah sumar ha ine i kong pat? Phah sumar kata da la 3 bnai. Te da pyrshang biang te da shñiuh te waroh te mih tang da mar bha da mih khlieh te da mih shñiuh. Te phi sngew kumno ïa ki dawai kiba phi ïoh na ine i kong? Ka dawai kaba biang te sa wa myntoi hi ka bha. Phi sah shaei? Phi ha Saitliama. Jngai ne ka jan nangne? Tang 2 kilometer nangne. 2 kilometer. Te mynta phi sngew kumno, sngew ba ka la ïarap kane ka dawai nangne na i kong? Oh, ka ïarap ah. To, khublei shibun. Man khñiang ko linit la pna lini, ong ba linit ki pna, sbak na hi ko khñiang wa, pyrthu wa, at la, at lut kini ki step, kini ki mat ka su ko, kini ki la duk la mat ka su sa la nep ko, wa at bing ni wa at, tang u lai, tang u nang ka la, u lai, u chong ïa ka la nang de hi ka da ta min da, ïa ka chini ka, duk chisien di hi ka dawai ka man da, jem da, ïarap hi ba te dawai ka. Naduh mynno ine i khun jong phi i shitom? Katu la bor da em sha ar bnai ro. Ar bnai. Phi la ju leit wad dawai teng sha kiwei ki jaka? Ite thili, ite ro man kom te liah ka ha te ha u la min liah ka te ong u na ïa nga na hap liah phi ha doktor khynnah te man ka da ïoh no. Tip ba e dawai khñiang kan ka kong te man te liah da ka hini te. Mar ïa pyndih ite la ka te step ïoh da wa jem ko. Nang ka la duk litet hi. Mynta i la long kumno ine i khun jong phi? Ha? I la long kumno ine i khun phi? I la khlaiñ? Kate te nang te chait te uiñ da lai te phet te phar ko mar ïoh te dawai te ka du det ko dih te dawai te man te nang hi wet ko. I la don katno snem i khun phi? Nang ruh 17 snem ko. Snem. I la leit skul kan? Phi sah sha? Dong Mawgaleng. Te kumno pat phi ïoh jingtip shaphang ine i kong iba ai dawai ïa phi? Mano ba ai jingtip ïa phi? Ka te ka bai kha hi ko. Nga kan tip ïa ro ong le wa ong bai tip tip ïa o ju ai dawai ko. Tang wa man ka bai kha hi ko, te bai kha hi ko khana ïa nga sa ong ko ne lem liah pa ka pna ha ka kong brot wa ka ai dawai khñiang ko te boi khñiang wa ïoh ka na te man liah da ka sa ka te ha ka ne te pait ko o te ong ko no ïoh khñiang hi te. Ïoh ka te dawai te jem her sa. Shuh shuh i kong Ambrose, ym tang ba i lah ban sumar ban ai dawai ïa ki jingpang ha ki briew, hynrei i lah ruh ban ai dawai ïa ki jingri ki jingdup haba ki pang ki shitom ne mih khñiang ha ka met ka jong ki, kum ïa ki masi, ki blang, ki sniang, ki syiar, ki ksew, bad kiwei kiwei ki jait jingri jingdup kiba u khun bynriew u ri. Nyngkong i nguh ïa u Blai wa mo wa buh ïa i ki jingthaw waroh pyrthai ki bru ki mrad. U ïa dih ite i dawai phi ïa u te ïa u nang ïa u chait ïa rap pra bru nyngkong nyngkong i nguh ïa u Blai. Te ïa u khana kine ki dawai. Kane ka dawai iwa man u bru hapoh met ïong u, u mo jyndong. Dem de te u tausis. Dem de te ong kiwa wan kiwa thuh dawai kiwa bam ong ki bam ka khñiang chanut. Te ki khñiang ka kansar kate ka ki khñiang kiwa em hapoh met u bru. Da bun bha wa ïa te bha ki pli ïarap ki. Te pait kiwa em kai te ki jut te phone wan te phah wan kat shuwa em phi leh la ye phi poi la ye di phah leh hoi hi. Te ki kansar da em kiwa da bha la em hi. Te kiwa dang dih kat te la em hi kiwa da bha la em hi. Kini shipayu ki. Kiti kiwa tyrsan kiwa ring tkoh. Te em da em ko ïarap na chnong ni le da em ko ïarap te kate ka tyrsan than da ki spah klong sti ïaw chna kini. Ko tyrsan kiwa ring tkoh. Uni jyrngam te ki utu ki bru wa bam ka khñiang u sñiuh ki dong dong ne ta biah da kani mih sñiuh ïap te khñiang. Kitu ki bru kiwa mih kiwa toh sap u mih u sñiuh te hap sñiuh ki khulon khulon ne biah da kani te mih u sñiuh. Katno sngi hap ban tah da une u dawai ban jem? Ki bru chi ar sien thuh ki te da mih. Em wa chi sien ne da mih. Ta. O da mih u sñiuh. Te kumba i kong i batai ïa ngi shaphang kane ka dawai kaba saw, o kaba jyrngam, ma bru nong. Kane ka dawai kaba jyrngam ka dei kaba kyrpang na ka bynta kito ki rangbah mo kiba selen ka khlieh kibam don sñiuh. Hynrei lada ki kwah ban mih sñiuh tah da kane ka dawai jong i kong. Tang shisien arsien ki la koit lane ki la mih ïa sñiuh mo kumba long kiwei. Te kumba ngi la lah ruh ban sakhi mo i don iwei i riew rangbah iba sah marjan kane ka shnong. Mynshuwa im mih sñiuh na khlieh nangne na pdeng na jrong. Te hynrei naduh ba la shim ïa ka dawai na ine i kong bad mynta i la bha i la koit bad mynta i la mih sñiuh kumba long lem kiwei pat ki rangbah. Te ap ong biang mo kani phu em ruh khana haduh da wa ñiang sapet ki bru. Ki khynnah haduh u mo wa man hapoh met ki khñiang kiwa bun jait bun jait bha wa wan ki bru ong ki cha hospital kate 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 na nga kmur ka. Te bun jait bha kiwa hap mo la da em, Kiwa toh khymbat, kiwa man kansar, na ni radang, kiwa man sha kpoh, u tausis. Bun jait bha ini dawai. Ïarap ki ïa ki bru. Ini ïa shi klong i dawai, te mut ki dawai ini bun jait bha iwa man hapoh met ïa ki bru. Kata kaba mut ba tang une u shu bilor ki jait jingpang, lehse ki la lah, une u dawai u la lah ban ïarap bun jait ki jingpang, bun jait jingpang kansar, nangta. Ka kansar kiwa hap mo la em hi. Te ong ki shini sha nud em kam wa bam khñiang, kam wa tah, te ka khymbat la ïarap hi. Te kane pat ka dawai kumba i kong i la batai ha ngi, tang une u shi bilor, une u dawai uba i kong i la thep ha kane ka bilor ba 10 tyngka mo. Tang kane shi bilor, ka dawai kaba la dep thep ha une u bilor, shibun jait ki jingpang, kane ka dawai ka lah ban ïarap. Kumba i kong i la batai mynta, kiba don maw, nangta kiba ïoh kansar, nangta bad shibun jait ki jait jingpang te da kane ka dawai lah ban ïarap, na kane ka dawai kaba ngi ïoh, kaba ngi lah ban ïoh na ine i kong hapoh une u shnong Namdong B. Te batai ha ngi pat kong, naei phi ïoh ïa kane ka experience, lane hato phi la leit training mynshuwa, lane ka dei na ka jingnang, lane na ka sap kaba U Blei u la ai ha phi, lane na kino ki bynta kiba la pynlong ïa phi ba phin lah, ba phin nang phin tip ban shna ki dawai bad ban sumar ïa ki briew. Kamni. Nga ïa ruh lai skur tang u a la nga tip re. Te katu ka por corona, ong kita kiwa tip kata ka corona ne. Dem da te ïa khai an, ïa khai ko, ïa khai hiaw kini khynnah. Te ni bynta wa kyrduh ita i man bru. Te duwai ïa U Blei, te phi ïa U Blei. Ha khmat khait kitu kitu te ïa u dih. Por ni te ni te te. Ka dei wa kjut ki bru mynda ong ka mon u leh te khana Blei kai ki wan ki phlang u kha ja ïa u ïa ki bru ne te wan ki ha khmat i wom ïa u te ma pa na leh ïoh re. I wa ïa u te ïoh. Te phi ong naduh ka por ba wan ne u corona virus. Te malu mala ka mut ka la don mynta lai snem kaba phi la sumar ïa ki briew, kaba phi la shna dawai. U te u bru na ta na Sakhain, te wan u ha nga, te ong u kong nga ka mon u leh nga da ïoh kansar o. Te dar khoh u pli da u bam dih mhoi de, te kylli u ka mon kata ka kansar, te ki u dang chwa te man ko ka acid, te man gastric, te man ulcer, te man kansar. Te da thiah o cha Laban sku ti er u hoi te. Ha u te u bru e nyngkong o, te kat ho wan arsien u, te da nang u, da sngaid u. Te dih u arsien e li thoh u te bha. Te katte te dang bun, dang bun ïa dih. Te phi haba phi ai dawai kumne phi ai dawai ha ki katno por tang mynstep lane baroh shi sngi phi ai dawai? Ai met lem da li thoh ki bru e bad. Te na ei na ei ki bru ki don kiba na sor, na Bhoi lane na West? Oh, don. Na Mawbri, na Kmut Hawdira, kylleng kylleng man ki bru. Te kaei pat kaba ki briew ki kren ïa phi haba ki ïoh ïa ka jingsumar bad ka dawai na phi? Te ki kmen nong, kmen. Dang ong ki a kong sñiaw kai wa ïarap wa hiar ka kti U Blai. I wa duk wa duk te kata ka kansar, kata ka khñiang, kata ka ïa te li thoh i te sat sang chor tal te i phi i te bha i te sñiaw sung. Te ïa kine ki dawai dei. Ïa kine ki dawai pat phi leh kumno, haei phi shna ïa kine ki dawai? Nga thied katu ka kren, da ko rap heh, ko 7000, te wan te li khait na lum te sait te kren. Te thap thap ha klong. Te ïa kine ki dawai dei, phi shna lypa lane lada ki briew ki wan pan dawai phi sa shna lane phi da shna pynbiang lypa? Da pynbiang lypa, man ka sngi bru wan thew dawai. Kumba ha ka shi sngi kumto katno ngut ïa trai ki bru ki wan? Em por wa wan ki, em por wa wan ki ka sngi ïa ta bun ki bru. Te em ki por ki wa wan ki kam tu ar ngut, le ngut, em ki sngi ki man em wan ki le em hi. Te ha ka shi taïew lehse kumba katno ngut ki briew ki wan ban shim dawai na phi? Kam te shi 10, 20 ngut em kiwa phah ha Jowai em hi kata ka lok wa chong da cha Jowai te kuna jngai na jngai ong rap cha Jowai kiwa cha Laban te ong rah kini ki dawai e cha chitu cha Anjali. Em wa dih dawai cancer kata na ta na Mairang te leh phah beit. Nalor kini ki dawai kiba phi ai ïa ki briew mo. Hato phi ai tang ki dawai ïa ki briew lane phi sumar phi khem ruh? Khem ra tang ki dawai. Kumno phi ithuh lada ki briew ki don jingpang lehse ki don jingpang bapher? Hap khana ki. Ki dei ban ïathuh ïa phi. Te ka la long ne em ka jingkyrkhu kaba khraw mo ïa ka longïing ka longsem ka jong phi. U Blei ha phi u la ai kane ka sap ka phong kaba kyrpang eh na ka bynta ka jong phi ba phin sumar ïa ki briew ba phin ai dawai ïa ki briew, ka la long ne em ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong phi? Long. Hawa kynmaw ïa itei jingkyrkhu ïong Blai u o stad o ïew te ym ye de u suk kylliang. Hawa ïa klam ïa itei te jong ki umkhmat. Ka dei. Te kaei pat kaba phi kwah ma phi ba phin kyntu ïa ki paradoh parasnam mo kiba don kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, kaei kaba phi kwah ban kyntu ïa ki khamtam kumba long ha kine ki sngi ki por ki jong ngi kiba mynta ki nongshna dawai Khasi ki dang kiew na kawei ka por sha kawei ka por lyngba ka jingnang ka jingstad ka jong ki. Te kaei pat ka jingkyntu ka jong phi ïa ki khamtam kumba katba dang mih ki sngi ngi ïohi ruh ïa ka jingthang khlaw kaba la long palat ïa ka jingpomding pathar. Te ka long ne em ka jingktah ïa ki khlaw ki btap lada kum ki nongsumar dawai Khasi lada ki duh noh ïa ka khlaw ka btap? Kini ki dawai, kini ki dawai kam kini, ki mih ki kam ma mih ki jhur. Em hi ki por kiwa duh ki tdot ne. Te hap buh chwa ki. Te ki mih ki kam ki jhur mynda dep thang khlaw ki mih ki. Kumta. Te ka mut hap thang, long lada thang khlaw ki mih ki ban. Pher. Te kini leh pher. Kani kiwa ïoh tlang lyiur kani ka phlang. Kini ïa wa saja. Kine pat ka saw. Oh, kini kiwa lithuh cha lum cha wah kini leh da ki thied, da ki thied. Oh, da ki thied. Kini em lang wo churmit ini. Te bun cha ji ki te ki jingber ni. Une u dawai uba tah khlieh ka mut hap shu tah de, kam dih re. Oh, kani ka dawai him dih phniang so te theh, dem te te kuruh bha, dem te te thap ha khuri te him te biah. Hap thep um phniang bam. Oh. Te ba dih ki dei kine de. Kane ka dei kaba dih. Kane ruh kaba dih, kaba dawai tyrsan. Bad kane kaba saw. Te kumba phi la ong mynne ïa ngi de, nalor kine ki dawai kiba phi shna na ka bynta ki briew. Lyngba ki jingpang jong ki mo kiba don ha ka met jong ki, ki jingpang kiba bun jait. Te phi la ïa ngi la ïoh jingtip ruh ba phi nang ban shna ki dawai na ka bynta ki mrad. Phi lah ban pyni ïa ngi ruh mo shaphang kita ki dawai. Bad ban batai ha ngi ïa kita ki dawai kaba dei shaphang ki mrad. Kini ki dawai ki mrad kiwa em kjut ki hapoh snieh doh ki waroh ïa ngat haduh ka ñiang khnap, u ksain, wa at ki masi, wa at ki cha doh cha phad, haduh kitu ki masi kyrtong ko e ko ïa daw, te man kha ki da kini beit ïa. Te katu ka kjut ko wan ni wa dep mih khñiang bha, katu leh kani beit ka dawai haduh chi 12, 13 Sintex 500 litar chna waroh ka Jaiñtia wa thoh dawai. Te bha te nang te chait ki. Haduh ñiang khnap ïa man ki masi bha beit. Haduh ki syiar ki blang ki moj ki masi ka ksaw kat ki wa em ka ñiang khung. Oh, ka ñiang khung ksaw, ka ñiang khung sniang kani beit. Kane ka dei kaba shu tah ha kitu ki jaka kiba. Oh, shu dih beit, don tah re. Shu dih beit. Te to kumba i kong mo i la batai ha ngi. Te nalor kine ki dawai kiba na ka bynta jong ki briew kiba don ki jingpang bapher bapher. Te i kong i la batai ruh ha ngi ba kine ki dei ki dawai na ka bynta ki mrad. Ki mrad kaba bud baroh ki jait mrad naduh u sniang, ki syiar, ki blang, ki masi, ksew, miaw bad kumta ter ter. Bad lada ki don kino kino ki jingpang mo ha ki mrad ha ka met ka jong ki, ha ki mrad. Te da kaba pyndih ïa kane ka dawai, ki lah ban ïoh ïa ka jingkoit. Te katno sngi kong ki mrad ki lah ban koit, lada ki la dih ïa kane ka. Kani chong ha ka jingkjut ka met ki mo. La bha ki chi taïaw mo, ar taïaw mo, kamte. Kani ka khñiang masi ki wa wan nong. Em ki bru wa thoh shisien eh te bha. Em wa thoh arsien. Kaba mut kat bam pat koit te hap. Oh, hap dih beit kam ka met bru hi. Te uni u dawai. Te dang chwa e da em ki bru ki khynnah kiwa wan pan wa man khñiang ka ksaw tu wa ju man khñiang ka ksaw nadien. Te pan ki nga ong ki ïa u biah ka wa toh wa da ïa bi cha ki khynnah wa chong ko cha kyndon cha pchem kam tu. Te ong tu khynnah e nya ïoh pyndih ne te men sñiaw tip sap de ruh e. Te men pyrkhat pyrkhat o te ong li thoh mynstep, li thoh mynstep. Te men li thoh te ka phlang. Te pyndih te ka ksaw chi klong um he. Te kat uni ïa u klong. Te man te ka ksaw ka ma juh te bha ko. Te em ka te ka bu te phone ka nga leh kong ini. Te mynda la te ong ko ïong wa ïoh da ki khmat. Pha ki khñiang ka cancer, ka te ka HIV, ka te ka kat wa em ki khñiang hap e phi tu dawai pha. Te nga ong a boi beit ki bru, te mynda li wan cha ïung, te ma da ki. Te em ro ïap, ma ïap te da ïap hi, ma di wa beit da ïap hi, te dih ïa ki. Mynda dih ïa ki, te sñiaw iwa toh hi u e phi ïa ne. Dem ite te, tip u e ki khñiang e ki te i bun jait. Na ka ksaw chwa nyngkong e. Te paralok baroh, phi la ïohi ïa kito ki jingbatai mo, na ka liang jong i kong iba ai dawai, ba dei ba shong ba sah ha kane ka shnong Namdong B. Shaphang kine ki dawai baroh kiba bun jait kiba phi lah ban ïoh ïa kine ki dawai napoh kane ka shnong na ïing jong ine i kong. Bad ngin sa ai ruh ïa phi da u number phone uba ngin sa buh hapoh ka description, bad ha kane ka screen ruh ngin buh ïa u number phone jong ine i kong. Bad lada phi donkam kino kino ki dawai lane ki jingtip kiba kham bniah, lehse phi lah ban phone ïa i kong khnang ba in batai, ba i lah ruh ban ai dawai na ka bynta jong phi kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, lada dei ïa phi, lane lada dei ïa ki jingri ki jingdup ki jong phi, kum ki ksew, ki masi, ki syiar, ki blang bad kumta ter ter. Te ha kane ka por, khublei shibun ïa phi ki nongpeit baroh, bad nga ai khublei ruh ïa i kong iba la pynlait por khnang khnang bad kane ka program jong ngi kaba ïadei ha kane ka por kaba mynta. Te ap sa ka jek ong ïa phi bun hi kita ki kjut kiwa bun jait leh. Te mih u e waroh. Te phone wan uto u number ka dei wa sñiaw phi wa kjut u chitom phi iwa ye ïoh ïarap. Em u e lut ïa ki hini te phi phone wan. Te kumba i kong i la ong biang mynta ma te kan bha shibun ïa phi lada phin phone ha kine ki number kiba ngi la buh hapoh ka description. Bad ha kane ka screen ka jong ngi kaba mynta ba phin kylli bniah shaphang ki jingpang, shaphang ki rukom ai dawai ïa ine i kong kaba don hapoh, iba shong ba sah hapoh kane ka shnong Namdong B. Te khublei shibun kong ïa ka por kaba kordor ka jong phi. Bad ngi ngeit skhem ba phin nang ïoh ïa ka met kaba shait kaba khlaiñ. Khublei u nang ai phi ïa ka sap kaba kyrpang lyngba kine ki kam shna dawai bad ngi ngeit skhem ba ha kawei ka sngi ngin sa ïakynduh biang ha kawei pat ka por, lehse ha kata ka por lehse phin sa kham shna pynheh shuh shuh wat ïa ka jaka die dawai bad ki dawai ruh kin dang ïai bun shuh shuh bad ngi kyrmen skhem ruh ba ki briew kiba dei na kane ka dong ka thaiñ Jaintia lane na Bhoi ne na West ne na kylleng kylleng jong ka Ri Khasi Jaintia kin ïoh ïa ka jingkoit lyngba ka jingpyndonkam lane ka jingdih ïa kine ki dawai na ine i kong. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.